Te haba nyngkong eh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta bad ngi ai khublei ïa phi baroh ha kane ka por. Kum ka CE Society Balang Presbyterian Saiden ngi don ka jingthmu lyngba jong kane ka snem 2025 ban pynlong ïa kane ka Food Fest. Kumta ngi ïawer ïa phi baroh ki longkmie ki longkpa ki paralok samla kiba na jan kiba na jngai ba ha kane ka Food Fest ngi don shibun ki jingbam kaba phin ïoh ha kane ka sngi. Naduh ki jingbam tynrai, ki Chinese food, nangta ki pynïoh ki jhur. Bad kumjuh ruh ha katei ka sngi ngi don ruh ki jinglehkai, kiba ki jinglehkai kiba pher bapher phin sa ïoh ha katei ka sngi ban ïalehkai. Lyngba ka jingpeit ka jong phi ha kane ka por, kan wanrah ka jingkyrkhu, kan wanrah ka jingmyntoi ïa ka CE Society ka jong ngi. Katei ka sngi ha ka 18 tarik kan don ruh ka penalty shootout, ha kaba ka bai rung jong ka ka long 300 tyngka. Bad kiba jop ïa kane ka penalty shootout kin ïoh ïa ka khusnam kaba 5000 tyngka. Ka jingwan ka jong phi ha katei ka sngi ha ka 18 tarik October 2025 kan long ka jingkyrkhu ïa ka CE Society hi baroh kawei. Bad khamtam eh ruh ngi don ka jingthmu ban pynkhreh ïa ka jingdap 100 snem jong ka CE Society ka jong ngi. Te kumta sa shisien ngi kyrpad ïa phi ki paralok parajor baroh ba phin wan ha katei ka sngi ban mad ïa ki jingbam kiba kum ka CE Society ka jong ngi ki pynkhreh ha katei ka sngi. Khamtam ba ngin ïoh ban ïashim bynta lang baroh.